Hallelujah. Ngai khuli ye pi baro ilok ki jor ki para benget ki be ban yo sneo. Ya ki khbor na ko ge por sha go ge por leng ba ka ne ga channel. Ha ka ne ga sngi akwa ban ong shapang ka jing ong jong ki brew ki jong blay. Kato ka nengot ki brew jong blay ki ba ong kumne shapang ka jirwai. Ka ba nang kong Martin Luther udeu nong pentemai niam jang spas nem ga bakan riu uong kumni nganam sya yanu ru ban ya lap ni hikai ki briu jong blai lem nang ban pendon kam ya ka bor ki jirwai ba kentang Martin Luther unyau ba kat sabalai ka jing lap gospel ka jing ruai ru ka day ban ya ilang kabar UDL Modi udeu nang yala bakraw jong spas nem ga bakalai ula sneo kumba sneo u Martin Luther baduong ka jingruai ka trei kum ga jingelap hi ban shon ya ka ktin u blay ha ki brew lang ba ka jingruai ki ktin jong ka ki shon ha ka mansim ki brew kumba shon ka ktin u blay u balai u Kenneth W. Osbank uang kumni ka balang ka bakin jaman sim kalong ka balang ka barwai bosaw Reverend Jejen Colsroy iong kumni kat bagaman sim dong Kristan kanang yad saprang hakajing yad balaw nong penim jing ruai tamai ki nangmi kajing tau ye kajing ruai batamai ru kan namkut layai pendap ia kana kajing tulpa jong brew jong blay bakajing ruai tamai kim jukut ki nangmi nagoi ka por sa wei por haki brew ki bau blay la ai ka sap bat ka talen Reverend Dr. O.L. Snaitang i ong kumni ka jingruai ka day ka wei na ki paya jong ka balang bat ki lat ha ka jingalap gospel i pastor Reverend K. Nongplo i ong kumni kadon ka bor ban penki ban penkemen ban kta yaki mensim bakodor baro haki jingaseng unongkren yaka ktin ublay udongbor bat yo mensim na ka jingruai i Reverend Dr. B.R. Sokiay ong kumni ki jingruai ke bala ban walam ya shibon ke muslim bakodor hakik jat jong gading pna Calvary bat ban walam ru ya ka revival bakan jaman sim haka balang bat haki banget ke barwai na do ka donut bat ka jing sempang rude i Reverend Dr. Esimori ong kumni ki jirwai ba bang jongga gospel ki sur ba tiang ki walam bat ai gajing yeslok ba pensaat ya ga mensim ki penskem ya gajing mayan jong ka jinglong senran ki penklan ya gajing syakriyo blay la kalong habar ne hapo la ka jong ka balang i pastor BP pos ngap i ong kumni sepang gajirwai im kum bapi ruai kum bapi im ka jirwai ka don ka bor bamayan haka kabalaban kring bat sngew id de ki briu baro nado ki klung hado ki temen ka jinglong jongka ka bom juyap inong tho yaka da ki spasnem kim donshu Henry kajing ruai layai ruai jeu nam
laju nam klem kutsu jirwai kalong ga bapla om la perkat jinglong jongka kalong kum ko po liu bom rngap ka ne ga sa shabam jukut nong thau ya kau laban yap hajar snem ya ka kin bang ban sngap ka im kan im bat kan ya im shadu bakut ta ki mensim bakadu i Reverend Dr. SD Karmau Pelangi Ong Gumni ki jirwai bakan jaman sim ki kta ya ke mensim ki briu namar ki long bala persat mensim da ublehi ladau mensim bakut don ka donut ki norway ki rwai leno bat ki nom yo ya ke jing sngubha na ublei ka jirwai ka long ka banta ka banyin pensngubha yo ublei la ka long bangirwai tang ka jirwai la ka long bangirwai ha ka porba yalap gospel la ka long bangirwai ha ka no ka por ki jirwai shemansim ki pensngubha yo ublei to tran karku ya kini gi jingong katu kan ni sapang ka jirwai na ka benta ka buram jong ublei amen bat amen